Kubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Jingïakhih patba bandawa ban kala ya kapuli puthi ban kamno ya Myntri kapuli puthi ka Sorkar pedeng udhar mendra padhan kalawan ra ya kajing bampoi perkhat hanong ba gohati ha kasi palai hadin ba layoi ya ka dibisa mahanta ka Khun jong unong yalam ka Assam Gana Parishad bad Myntri ka Sorkar Assam ukeshap mahanta baka Ïashim Bynta ha kate ka Jingïakhih Kidur ki bat kidur na kate ka Jingïakhih kabala penlong hapo kalama jong ka cockroach janta party kabala long ha Chachal pat 6 mile Guwahati kapen I ya ka dibisa mahanta kabasyong bat kinong yaki kisamla puli kababat yaki plakat barharingkar ka jing perta persya ya u Narendra Modi Myntri rang ba do kari katkum kitolong kubor layat hu baka jingwan jongka ha kate ka Jingïakhih kala kring ya ki babun ki samla bat ki seng bhalang na keleng ka Assam bat ki Bynta jong ka than chatela mingi namar bakade ka Khun jong ukeshap mahanta Myntri ka Sorkar Assam kabalayalam da ka Sorkar BJP kabala penmi ru ka jingsha kan tho baka long ka bapher banyo I ka Khun jong Myntri Sorkar ubadang Shakri Watla kalapan mi ya ka Jingïakhih niya ha kasan perthai Henry ka Ïashim Bynta jongka dibisa mahanta kapan iru ya ka hok jongka ban penpawi ka jing mut shimet jongka ha kasan perthai lingba ka Jingïakhih ka basin syar padba kinong penyat ki yathu ba ya ka ni ka Jingïalang la penlong kum kadak ka Jingïatli bat unong yaki usonam wangchuk bat kinong yaki jong ki samla puli ha New Delhi bandawa ya ka Jingïakhih halor ka jinglat tu ki kot jingkli jong ka need UG arhaja apun rio bat ka jing penkala ha ka rukom tho examin jong kari kinong Ïashim Bynta kilara ai ki plakat kila perta persya ya ka Sorkar pedeng balayalam da ka BJP bat kila dawa ban hiar shukino ya udhar mendra padan Myntri ka tanat puli puthi ka Sorkar pedeng halor ka jingkeno babun sin ba udon ki jingle bam hak ha ka bayadei bat ki examin ka Jingïakhih kalapan pauru ya ka Jingïatli bat ki samla puli ki bala mensaw ha kapor baki pulit ki thombor ka Jingïakhih patba Chalo Sansad ha New Delhi ha ka basdang jong ka nikatayo kania ka Jingïakhih ha Guwahati kalawan ha pedeng ka Jingïakhih ha baro ka wei kari ka balayalam da unong yaki usonam wangchuk ubala penkut no ika jing sya thangan ka ba arpun rius ngi hadin ka Jingïakhren wa ka Sorkar pedeng ha ka juk kapor Myntri rang ba do kari Narendra Modi ulapan bana ba ka Sorkar kan wanra iki an ki babiang bar ka jing penshitom ka ba khamting ha ki kam le thok ha ka examin da ka baong ba ka bha kamiat bat ka lawe jong ki samla puli ka don hakmat jong ka Sorkar